Ïewduh, the renowned market in Shillong, also known as Bara Bazaar, serves as a vital hub for those earning their livelihood by trading various goods. Efforts to uphold cleanliness in the bustling marketplace are underway, with the Khasi Hills Autonomous District Council leveraging the 15 Finance Commission's tight grant for 2021-22. The support includes a garbage collection mini truck, recently launched on December 19, 2023 by the executive member of the KHADC overseeing markets, Grace M Kharpuri, alongside the Syiem of Hima Mylliem, Ainam Manik Syiem, and other Hima officials. Grace M Kharpuri emphasized the importance of maintaining cleanliness in Ïewduh, stating that its reputation extends not only to locals but also to visitors from across the country and the world. Tinagalian ko jonga na snubhaban pli balade orderban but nagalian ko jonga na IT ye kan mini truck sa Hima Mylliem na kinpok kinriyang ru kani mini truck kan ay kajing sakri ga bahatam na banta jong baro lang ngangit scam ba nginang la hiru ba kisnem di banwan ro ba nginang la islo banwan ra ya ka khut ka suba ha kani kayo kulay shibun. Kajing pelat ya kani ka truck ha kani kasngi kalong shibenta kabana kalyang kajong ka isi kajong i hapo kajing penyai kajong isi yang badan buram jongi iba penyai sing Syiem kibangilaya syong bat perkhat sani bha bakumno kaba ginwan ra ya kata ka khot ka suba ha ka Ïewduh namar mangitip syai baka Ïewduh kade ka we ka yo jongi Khasi khara kadai kayo kabangi jukhen bakalong kayo kabakentang bat kadai kawi kayo kaba labna bat balapau om tang hakajela kajongi hakari kajongi bat perkais syaka perkais satlak barakawai ngajui bagi bon ki tourist ru ki bawan banyu kejat hangni Ïewduh tikalong kanu kejing sngo sarong kaba na kalyang kajongi ka isiru kabangi ba ki banabaru ki wan banyu kejat tiga deh halor kini ke kabangi ni Syiem kia kabangi kwa ningkong ban penne pensa ikanam jong ka Ïewduh tinakaliam ka jong aru kom ka in charge jong ka market na kwa bakan nam jong ka Ïewduh bakan sa junom bat ban pensa katakanam ni don kam ban sumaria ka ban ngakarpat redru ya ipayim bat barok hoy ki menteri ki baidon hakani kapor kababan Syiem khialem namar ba ka jingkhoi ka long ka we ka bakong santam tengah karpat red ya phi ki nong song yo ngakarpat red ru ya phi ki nong man yo te sumar lem ya kani ka yo ka bakarpang kani ka yo ka bakentang kum kala jong ngangit bahagian kisem ki jong pipi le khut tibali pat bandawan syapo Ïewduh pat ban yelesi ngasusi nga habanong hakani kapor namar ngi la debuan ni ki inspection hangni Ïewduh nakapor sya kapor ngi Syiem kia banwan inspection banwan pet banwan kmi banya trilang bat kahima hang tay hapo matran ngi la deb banya kran ban weng sindoni katu ka dustbin ka badan hang tu handai ha bangaya lenti hang tu men hakini ro bangaya lenti kidan baki bahaya ki basam ki jonga kalong ka jingleran kita biang bangade ka ia mencha chong ka market kiong nga balai kani pimla balai ye ngongi la de banwan ki inspection de ka shong pat stang happy ki nong yo ba ki nong man yo bat ki ba shong yo bat lese nakahima ngakentulam ban pet ban kmi ban weng ya kita ki jabo ki badan hangtai hapo matran kalong ka jingleran namangi nginum la banwan shane man kapor banom balese banwan pet ya ka jabo ka jaban ngan shong e pik dia kam dan jingye
banwan ra ke jingkhoi ke jingkhoi ke di kaspa ba ke jonga ke jongpi gimnan kam man pelut da kaspa banwan ra ke jingkhoi gidan kam badaladehi bangindon kita kamensim kumbang kata kagantian nongme civic sense kabalong kabakong santam hangi ubreo